kun kersan kanong lek kurim arsngi hadin balade pietho unong lek kurim ulayam tang buat ulong ba ukunlung dei ujongu kane ka jingjia kalajia hakawai kasnong kabaha phapoka district Prayagraj jong ka jala Uttar Pradesh kabala pelong yaki bahayeng ngasem ha kalengo bat ka kendit namar ka jing rakhe ya ka jing khawai sungkurim da ka jing le don burom ka bakrau bat ka jing lut ka ba shirkei kine ki bayatho kila salang arsni henrei ha ka sni ka baar ka ne ka kanthei kala ya pang kansan bat lara ya ka hospital henrei lakha penban dau kun kikmi kikpa kidap da ka jing susi bat kalengo yala ka kun ka jing le sungkurim jong teu samla ka dei ha ka snong jasra ki bahayeng jong kanong le kurim la priang sobha yu bat la pelong ka jing khawai sungkurim da ka jing rakhe ka bakrau ba ki nong lek kurim ki la ya kaliang ya ki jing deng bat ka jing la niam kala peteng hadu bandamit te ha ka step pabut ka nong lek kurim kala ki dang step bat kala aisha ya ka jing gesem da ka ba penne ya ka jing long ka ba kemen hapo ka jing henrei ha ka porjan mit kansan kala stang bat perta namar ka jing slow shitom kada ut kada lenyar ya ka jing pang ka po ka bajur kunta ki bahayeng da ka jing ting kila penkiet no marmar ya ka sha hospital ha karchana CFC hadin bal examin ki doktor kila penpau ba kalapun kun ba don kam ban penkano mardor kunta ki bahayeng kila kendit kumbayu tedong pseng kila sosi sikadai bat ki doktor kila pha ban soi ka fom ban minjur ban sumar bat kumta hapo arkanta kane kabreu kala khasuk ya ukun kane ka khubor kala penkendit ru ya ka ying ka sem jong ushenrang ki bahayeng sem jong ushenrang kila dap da ka jingbitar da ka bakanno ya ki kmi ki pa jong ka kanthei ba ki laburi ya ki eki baro halor kani ka jingja ki kmi ki pa jong ushenrang kila ikendu ya ki kmi ki pa jong ka kanthei da ka badawa ban ai ka jingpenshai halor kani henrei ki kmi ki pa jong ka kanthei kila kam baki ne ki sijur kila ikendu teng menshua shuaban ya poika henrei une usenrang ula kentat yakine ki jingkeno jong ki kmi ki pa jong kenthei baki ong baki laya don jingadei nadu menshua ula ong ru baki ne ki jingkeno jong ki kmi ki pa ka kenthei kilong ki babakla ki kmi ki pa jong usenrang kila kentat ru ban pediang yakane ka kenthei hapo ka ying kasem ka jongki kumjuro kine ki kmi ki pa jong senrang kila dawa ban siu ya barok ki jinglut jingsep na benta kane ka jingkawai ya tho songkurim kabala penjaburam bat pan pai biang ya barok ki jing ai soba nadu ki mar ki mata ki baya keliang hakapor baya tho songkurim ulama hamba unsale dakaan lada umpen pai bat siu ya barok ki jinglut kunta ki kmi ki pa jong ka kanthei kila ong ya ki kmi ki pa jong ushenrang lada ki kentaj ban chim ya ka kunjuki bat ya uklung badangkha kiro kenchim dakaan kane ka jing ya kanat kala nang jur ka bala pelong sendon ban poi saka jing bishar jong ka shnong ha ka bala pelong ka jing ya kren bat bishar ka babun kenta bat ha ka bakadu kane ka kanthei ka ha plek phaino shala ying kmi ringkat bat uklung